Ti ngilay keren hagan katayaw baladam ya katuka subject ngilayo ban penkut syapang kajing paiden. Ya keren ya ka subject syapang kajing paiden. Ti menta kene kamit ngin ya sedang ya kene ka subject kabatamai. Habang ala perkat habang ala puson ke ka subject kabangan yo ban ai bangin yo ban ya keren bangin yo ban ya study hagene ga Bible study ublay ula ai hanga ula bu haga do not jonga ya gene ga way ka benta lane ka pang lane ka subject ka bakrau ka bangidon kam ban tip ban pule ban yang ngam jeliu katkum ga jing shisha jong ga ktien ga jong belay Bad kata ke subjek, kaba ngau tenat, kaba ai cingkerman, kaba penpuk mut mat, habangi pule ya kene ke subjek. Bad kata ke subjek kaba ngini ya pule kalong syapang kaba neng. Kata kene ke subjek kaba ngini ya kene. Tony talk kumta, ka beneng, ka beneng. Ngim da kam yok sngau tan haduk kata-kata bandon kinong keren kinong yathuk khana kibayathuk khana syapang ka beneng nganget bana duk napo balang haduk gijingeseng district presbytery synod kumta terter nda kam yok sngau yok lek sedon kumno kapor bagi nong keren ki keren syapang ka beneng nrei nda kam yok sngau tan Banda ya keren, hagi jingya seng, unong ya thuk khana, un ya thuk khana, syapang ka beneng. Tehang ne ngin ya keren ya kene ka subject namar kata. Kalong ka badon kam ha bangin ya wat, bangin ya pet, bangin ya pule na ka Bible, bangin tip ya ki jing shisha, syapang ka ne ka beneng. Namar bangit tip baka beneng ka don. Bat ngitip ru baka beneng kadai ka jaka hagaba lapen kre ublay na kabenta kita giriu kot kicau. Ngin sanang ya keren kamba kita ki ai barakot. Menta ngasudan ban ongkom ne. Lada day ba piyok kalat ban lek syari Israel, ban lek kai syari Israel. Pidon kapisa, pidon kalat ban lek. Haki ni ki juk jongi menta, ki juk mobile. Ti kala pensuk shibon nganget ba kan bah shibon bangin daya pechwa naga mobile. Ya ki jaka, mo? Ki jaka kumno kilong ngin lek nang tu shubo ngin sa apa Jerusalem nang tu na Jerusalem kamut ngin lek syakato ka jaka ka jengai kat no syato ka jengai kat no ngilaban yo gi details baro khajna ka mobile ban study lupa na ka mobile nang ta wat ya ka jaka sa ro ngilaban pule lupa lan ngilaban wat jing tep lupa nang ta wat ya ka doro ki jaka sa gi hotel ka bam gadi ki bakum no ki jing bam jing di baro ngilaban study lot khamtam magi dikijok giba menta ngong biang saisin balai bangi kwa ban lek kumta balai ngis kau tenat ban pule ban tip lupa ban wat lupa ki badon hangta kadau kalong ba ngi kwa ban lek syata ngidon gajeng terang ban lek syata tekat no tam mudur mapi langi kwa ban lek syabeneng Hatu kam day mo yangi bangin ya pule benia ya ki jing shisha syapang ka beneng. The day namar kata-kata kan ne ka subject ka day ka bentang ka bakrau tam ka ba wat lada kalong kumtaro henrei ki babon ki khon ka balang kempat datib ha empat datib ha syapang ka beneng. Lek se galak ban long bakampat don kejing pen krek ban lek syapneng. Dei namar kata-kata empat datib bah syapang ka beneng.
Hang ne kene ka Bible study. Tongin ya sedang ya kene ka subject ngin ya keren shwa ya ka jinglam perang. To tho ang to jinglam perang. Nama ya pi hagarukong kabalengkot jinglam perang. Tho kumne habani pule ya ka Bible. Koma Nisham ba ya ka beneng la bentang ha ki lai bentang ba ya ka beneng la bentang ha ki lai bentang. Full stop. Shwa begin ya keren ya kata ka beneng ka ba ya keren barok si kata kabangin ya keren ro hagane ka subject. Kalong ka badan kam bangin kan mau bat bangin tip don na pedeng jongpi ke bala tip bat don ro le se ke bompat tip bayang ka beneng la benta hagilai benta ngan sa ai pi ke ai kita ki benta kapau haba pule na gaba ar korin khat ar lenong kadikot ka bening kong ter hang ne lapen kan mau yangi syapang kajing itu pau upol hagaba upol uyatu hagane ka shiti siki koren kumno baula yo ya kajing itu pau badula poi syado syaka beneng kabalai tongin ya pule dekot benengkong bat baar. Tong. Shisha kadaya nga ban le thau burom la kam mentoy. Henry ngan wan syaki jing itu pau bat ki jing pen pau utrai. Nga itu ya ubriu hau kris. Palat khat saus nam menta. La udon hakamet ngamtip. Ne om hakamet ngamtip. Ublay utip ya uta larong no hado kabalai kabeneng kani kabentang kade kabentang kaba upol ukren syapang yalade tangba uburi no ya unga da kaba uburi no yalade ukren syapang yalade ya ka jing penpau lane ka jing itu pau kaba ula itu pau bah kata ka jing itu pau kaba ula ya la rong no ya u syado ka beneng ka balai ti mdon ai hang ne habang ngakdeu ya kane kanong rim kaba ngamut ban ong hang ne kalong ya kane kaba ngilatho hang to habang ngi pule ya ka Bible ngi syam baya ka beneng la benta hagilai benta kata ga benta ga balai hagaba upol ula poi hangta hagi jing itu pau kiba ula yo ti ngin nam ya batai benia ya kato kan syem ya kapot tongin tho ka poin ga beningkong namar ngi ong hagilai benta tongin tho ka beningkong kadai ka how kata gadai ka benta ka beningkong jong ka beneng haka pareng ki ong atmosphere kibanang pareng tho kibamnang nai tho lane area kata kalon gabani tip baro atmosphere lane aerial pi ka benta beningkong jong ka beneng kadai kane ka hau ha ka ba ngila ban yo i tei lo ubadan hang tei kal air kisem ki baya her hang tei bat kine ki aeroplane ki jet ki ai baro khoj katei kadai ka beneng ka beningkong ka hau
Tangin ya pule nagasam gabakat pra. Kalong kai gabas ngau tenat ban pule ya gasam. U David utho kambon hagi jingruai ke jao. Utho syapang gabeneng. Hagi ni gasam gabakat pra. Kadikot gabakat lai. Ka Bible ka ongkom ne. Utrai ular riu pertat ro hagi beneng. Kata kadai ka beneng ka benta ka benengkong hagaba ngiyok sngau baga don ka jing riu pertat na ka jing don jong gil o kibasdin hangtei haga hau ka jaka ka jau pertat gil o bad ki ai baro kibangila ban yoi nangta Shispa asau pun nyau ka bapra kasam hangne patro ngiyoi Shispa asau pun nyau ka lenong ka dekat ka bapra ka ongkom ne uba tap ya ki beneng da ki lao uba krek slap ya ka kendau uba penmi yo plang halor ki uba tap ya ki beneng da ki lao kata ka keren syapang, kata ka beneng bak keren haga nega dekat, ka keren ya kata ka beneng hau. Omdei setia ya kata ka beneng, ka bengi ong ban poi sya beneng mo. Domdon ai bangin ya keren hang tuan rei ka dei tang ka jing kedau, ya ki benta ki bangila ban syam. Baka Bible ka keren syapang kane ka beneng hau. Tinang ta kaktin ke chong belai kabaar pat habangi pule kabentang kabaar jong kani kabeneng habangi pule kadai kata kabangi ong ka sahib beneng yang kani ka sahib beneng ki ong ka firmament lane ki ong gomno celestial skies ka sahib beneng kane pat kadai katai ka benta lane ka sertap lane ka benta ha kaba ki don kine ki met beneng celestial skies te ki don ki met beneng don uklor don ubnai bat ki wei ki met beneng ki baper ya katei ki ong kasahit beneng tangin ya pule ke Genesis i wei kat sao habangi pule ke Genesis ka ongkom ne ublei ula ongro tolong ki jing syai ha ka sahit beneng ban penyaklat ha bedeng gasni bat kamit kum to terter ka jing syai ha ki sahit beneng tenang ta habangi pule ya ka lenong khatsan jong ka Genesis dekat basan ka ongkom ne te layalam syabar ya bat ulaong tukmit menta syabeneng bat to nyau ya ki klor ladamen la ban nyau ya ki kmit menta syabeneng omdei syabeneng ka ba syong giru kho lane ka ba ublei syong kmit syabeneng bat nyau ya ki klor beneng hangne kamot ya katei ka celestial skies ka beneng sahit beneng ken nang ta ha ka sam ka bapra ka dikot ka balai pingin nam daya penlut por than ban ya batai ban ya penslam mangto namar ka dei tang ka jing kedeu bangin lap ya ki dikot Bible ndrai ngila sngo thu ya ki jingmot hang to pra ka balai ka ong habang perkat ye ki beneng jong me
Kakam kishen reakti jong me ubenai bat ki klor ki ba melabo. Beneng hang ne katheu ya kata kasahit beneng. Tangin ya poi sya kabalai, kabenta balai pat kabeneng halor ki beneng. Kata kadai kabalai, kabeneng halor ki beneng. De ya kane ngiom di dwelling place, the dwelling place of God. Hagap hareng. Kabeneng jong ki beneng. Ngiyo ia ka hau-hau, kabeneng hau-hau. Ngiyo ia ka sahit beneng, bat ngiyo ia ka beneng halor ki beneng. Lane ka jakasyong, the dwelling place of God. Ka jakasyong, ka jong belai. Kane kadai om tang ka jakasyong ka jong belai. Henry kadai ro ka jakasyong ne jong kita ki balasius pa dagas nam ka jong Jesus Christ. Ka jakasyong ne jong kita ki balasat bat bala penkot yala de hagas nam ka jong kon lang berat jong belai. Ka jakasyong ne jong u pilgrim ubayat ye ka jingyat lenti pilgrim hang ne hasla pertai ka jaka syong ne jo kalong hang tei habeneng hagaba ublei udon kadai ken ka jaka jong ka jingkermen bat ka jingsok kadai ka jaka jong ka jingkemen ka ba bom jukut junam la junam hagaba ngin yo ban syong hang ta ngin yo pule na ka sam ka balai pulai Syapang kata ka beneng, sam lai pulai ka dekat ka bakat lai bat kat saw. Ngin ya pet, ya ka dekat Bible. Ka baong, ya kini ki kentin, ngi pule ki baong kumne. Kat lai bat kat saw, ka Bible kong utrai ukmi na beneng. Kamot nang ta na ka jaka ka bausyong. Utrai ukmi na beneng. Uyo iya ukon benriu baro. Na kajaka syong jo. Nang no kata kajaka syong jo. Na beneng. Ka beneng kabalong kajaka syong jo. Na kajaka syong jo. Ukmi iya baro. Kiba syong haga kendeo. Kata kajaka haga bau belai udon. Ngong biang sesisin katakan kadai ka beneng kabagi ya keren dinamar kata kadau syua bangin ya keren ya gani ka subject syapang ka beneng kalong gabadon kam bangin yo syua ya kini ki jingmot ha ka bayadai bat kini ki ar benta ki bangi hab ban yo jingsyai ka beneng ka balong ka hau-hau bat ka sahid beneng Henry ka subjek ka bangin ya keren kalong ya kata ka beneng ka jaka syong ne ka babam jukut kata kalong ka subjek tongin tho hang ne ngin ya keren next line ito hang ne ngin ya keren ya kata ka beneng ka balong kajaka syongne kabalong kajaka syongne kiriu kod baro full stop to ngin ya keren ya kata ken kabeneng mde ya kata benengkong baar henry ya kajaka syongne jong kiriu kod baro ti ngin ya point sa main point benengkong to mentang dia keren tang ia gani ka main point baning kom ka main point baning kom ka ba ngan ayat yang ne kalong ka beneng kata gade ka point baning kom bangin ia keren katu ka jing lam perang kalong kom tu bangin yo ia ka jing syai bat ban snutu syua bangin ia ya chakamat
Teka poin ka benengkong kalong ka ka beneng. Ka jubab benengkong. Kumbang idang sudah ban ya keren akan ka poin balai. Hendrai mihap hi ban ya keren biang hanne. Ka beneng. Ka dei kata ka jaga syong ublay. Kadai kata kajaka syong ublay. Habangi keli ka jingkeli ka ka menang. Ngendam la ban klem dah jubab ia kata ka jing. Klem ai kata ka jubab. Ka benang kadai kata kajaka syong ka jong ublay. Kumbangi dang syudap ban ya pule kumto. Nagasam kabalai pulai khatlai bat khat sao u David Ukran syuk kumbanga ong meneh urwai bahasa pangga beneng ya kani ka ju hi ka jaka syong ga jong belai u David utho syapangga ne ha ka lenong ga ba khat sao meneng ya pule ga ba khatlai ha ka sam ga lenong ga ba khat sao kedkot ka ba arbat ka balai utho kumne kicu gi kenten utho hangne utrai ula jengo arsot na benang yaki kon benreo ban kmi ladon ne mano manoro balawat bala syampang yo blai baro kila yak sakamano kila kala jaklia langno omdon syu bala bha omdon weiro utrai ubau belai ujingo arsot na beneng nakataka jaka hagaba usyong lane nakataka jaka hagaba udon pi habangi keren ya kana ka beneng kapen kan mau ro yangi ya ka ka bau isaya ulayo ipau hagawai kapor kengini pai kendiat ya ka kitab gajong isaya ka lenong ka benreu u isaya ulayo ipau te ya kana ka beneng kabalong ka jaka syong ka jong belai ya ka buram ka jong belai ka pendap hangta ka jing itu pau isaya but day hakane ka jing yo ipau ka baulayo ipau ya ka beneng u isaya ulayo ngauro ya ka jing khat ka jong belai pi ublay ulale pelah gene kapor dah kaba ula pen ipau hau isaya ya ka benang badai nang ta kasur kaba ula yo ngau ka jingkot ka jong belai na ka benta jo tangini ya pule katto katne nriu lenong isaya katto katne ki dikhat ka bible kong hakasnem ba usim usaya ulayap ngalayo iya utrai bau da syong halor ka khet bajrong sengap ulayo iya utrai bau syong halor ka khet bajrong ha kata ka khet ha beneng ha ka bau belai usyong u isaya ulayo iya utrai bat balapen kentil bat ka jan syampiar jo kala pendap ya ka tempel kalau gabas ngau tenat ini ikan ten ngap ha ini ikan ten ha kasnem bau usaya ulayap ngalayo iya utrai ita ikan ten ngas ngau tenat ba kane kade ka testimony ka jong u isaya but kane kade ka turning point haga jing ka jong isaya ngap ngan ong biang saisen ha kata kasnem ka ba usaya ulayap ngalayo iya utrai kadai ka jing sa jing kan mau ha ka history jong ka jing ka jong isaya bat ngia pule hado menta ba une ubreu ula yo iya utrai bat ula mat ya ka jing syam sim ka bat mai ha ka jing jo nado kata kapor kabangamot ban ong kalong pidon testimony ban pla gomba plau isaya
Don ai ka ba pensa jing kan mau ha ka jing em jong phi. Badai ha kata kapor ba kumta ngalaya syam bad utrai. Ngamut bandong kumta. Badai ha kapor ka ba ka ja kumtai ha kata kapor ngalaya syam bad utrai. Habangi pule yo sol jong katarsas udon ka testimoni mo. Ha kapor ka bang adon ha kalenti ban lecha Damaskus. Kata ga de testimoni ka jo. Tiyo le se na preng jongi ngilong Kristan penban yo bang nyempat ju yasham badutrai. Nyempat judan gabakum ka negapor, nyempat judan gabakum ka negaklepmat, ka jing ya kendo ka jongi baru belai ka jing em, baka penkela ya ka jing em ka jongi. Hoi keren sapang ka beneng, hendrai namar bangi pule ka negadekat, ngamla kelam dak ong ai kendiat, haka bayadei baka negadekat ka bangi pule, kadon ka kubor bat ka jingkeli na ka bentah jongi. Kay ka ba mangipat ngidon ban ay karimak. Menong ila yasyam badutray. Kumnong ila yasyam badutray. Wisayate ka nikapor ula yasyam. Daga ba ula yo i haka daga jing ito pau ka chao. Ula yo i yo belay bo syong halor ka ket habeneng. Nang taga dekot baar ngipuleu yo i ki angel ki serap. Bagi her engkat bagi tap niang. Nang ta ula te uwei ula perta ha uwei pat ubakoj utrai belai kipat ka kendau barok ka dap de ka buram jo kata galong ka jingkrau ka jong belai bat nang ta ter kumtungi pule habau isaya ula yo i kita ki ai barok ulayo iya ka jinglong khot ka jong belai kata ka khet ka bau syong ulayo iya ka jinglong khot jong ka beneng ka jaka syong ka jong belai but day hang ta bau isaya ulakan mau yala depat ngalong ubreu bat ngit bapop bajaklia but day hang ta bau isaya uang ngalayap namar bangalong ubapop ngalayap namar bangalayo iya utrai nga ubriu batengit karmiang sentor nga syongro hapdeng upailang ubatengit karmiang sentor badai habau isaya ulayo iya laga jong ka jinglong pop dei hangta bau angel ulawan show isaya ulakan ta agar miang sentor daur nga ubarham haga sentor ka jong isaya balapan khot ya o nakata ka jingbom hok ka jo bad ulayo sngau ya kasur kumto ngipule lengkot katu ka jingcia hang to isaya hadin kata ulayo sngau ya kasur ngan pa ya no ong ublay bad uban lej nakabenta jonga bad isaya ula juba badong nga hang ne to pa ya nga hi ngakwa ban ing to katu ka jingcia hanrei ka ega bangidon ban ya keren hang ne kalong ya kata ka beneng kabalong ka jakasyong ka jong belai om dei tangu isaya henrei ki babon ba kilayo i ia kata ka beneng ka jakasyong ka jong belai habangi pule ya Stefan teman basan Stefan bangi pule na ka Bible na ki kam ki apostol wei na ki teman basan ubakam pau na kita ki henyongot na pedeng kita ki henyongot balah syajid banlong teman basan kata kapor Stefan udai ba kampau na pedeng chongki batlay tu yangi ba om tang ba shim ya kata kakam ban syarai balang lane ban syarai ge para banget henrei une Stefan ulong ru unong yalap badu syakri jong belai ubayalap ya ke kubur jong ka jing penem udai teman basan bat Kristan ubanengkong ubala syak penyap nakabenta ka jinget lane nakabenta ba uyalap ya ke gospel ka jong jiso habangi pule syapang Stefan unero habalalan temau ya o ngi pule nagalenong ka ba henyo habalalan temau ya Stefan ban penyap no yo haga dekot ka basan penriu ka Bible ka ong bat ulaong hak mi ngayoi
yaki benang bala peli. Ngayo yaki benang bala peli. Bat ya ukhonu breu ba udah yang syakakti kamanu belai. Une ulayo kita ki benang. Ya ka benang. Uyo bala peli wang. Om tang ya kaneka hau laneka sahit benang handrai ulayo ro ya kateka benang gajaka syong gajong belai bala peliwang kat badang lentem mau yo bat ulayo kateka jing yo bakata ga bau Stefan uyo kadeka neken ka benang ka bangi keren gajaka syong gajong belai nang ta habangi pule kitab jing penpau kalenong gabasau hangtungi pule ya Yohanes apostol haka deulenong Patmos mauro hangta haka deulenong Patmos ulayo ya ka benang Shibon ki ba ula tho hangto haka kitab jing penpau sau bat san kalenong haba ulayo hakata kajing sya penrengkang par syaga daulenong Patmos kajing pelabat kajing mayan kabomla ban batai jengai na lagi para banget jengai na lagi para senong para tau kata ka daulenong Patmos kadai ka jaka hakaba kibon ki kerem mau ki don hangta ki mau ki bahe ki kerem mau ki don hangta badai hagi bakum kita ki jaka ba une uyanes ula yo ya ke jing yo ipau no belai ula tho ya ke kitab jing penpau ula yo iro ya ka benang dei hangta ken te nganget bangin ya sange syua hangto bat ngin saya beteng hagen tayo kabanwan ya kan ka main point one ka ka benang ngidang jubab dang kawe kadai ka jaka syong ka chong belai dang don sagi weiro ki jubab ka ka benang ngin saya jubab hagan ka tayo kabanwan tau belai on yarap u belai on kerkhu yangi kalong ka jinglam perang kalong ru ka bagian yo ya ka jingmot ka jing hikai ka jing sngoto habang ia keren syapang ka benang kaneka ka subject ka bakraw kat banginang ia keren nakawai ka tayaw siya kawai pat pinsan ang lap bat pinsan ang syam ya ki jing shisha bat le se pinsa yo ro ya ki babon ki jubab nakabenta ki jingkeli ki bapisa dom bat pim sngoto anda habang ia keren pinsan ang yo ya ki jubab te tau belai un yarap u belai kerku pinla ban yaiwan testa syagan ka Bible study pin yo ya ka jing hikai bat nganget ba wat ladang nyempat dep ban ya keren lot ya ka subject syapang ka menang ro nganget bagi babon na pedeng jongi ngin kwa ban lek no keloi syabenang nganget bagalong komta ngin jin dalah kwa ban lek no keloi syabenang kumbaong nong ruai this world is not my home I'm just a passing through. Kani ka perthai kam dei ga yeng syong ne ajonga. Ngasu ya lenti na kani ka perthai. The more we talk about heaven, mo kat banginang ya keren sibon syapang ka benang kata ngenang kwa nang terang ban legno syataken. Te tau belai un yarap yangi nang bu ki jing duai nang yai pen kre ya lagi jong gi dok not nginang yo ban ya pule na kawai kata yo sya kawai pat ngin yo ya ki jing syai bat ngaban biang ya gane sa sisen ban ong baka jing pule jongi kene ka subject kan pen long yangi bangin kwa ban lek no sya benang kata kade ban long ga jing terang ga dok not jonga bat jompi namar lada uno udang sngau trai hang ne apertai kata gabamot udang jengai naga himak ki benang ken mau habangi pule kitab jing benpau lenong bakado
Ia tu yang ni bahang to kiriu khoi ki ong to wan trai jisu. Wan shao no. Bangin yo ban lej bat me. Haga ba me don ma me ngiru ngin lak bandon. Tau belain ker khu yang ni. Ngin ya dua hilang haga ni kapor. Shua bangin mi naga naga yeng ba kentang. Jauh ngin ya yeng lang barok. Ngin ya dua.